Kaneka rukom im rukom long rukom manjung une u MLA jong ka North Shillong kalawan ra ke jingkendit ya garibat ke choj beliu hakaba hagini kisngi menba ularung sha ka jeli jong ka party VPP kila yadon ban ka jing anut ka jing bomya smutu jingmut ndai habangi phai pat sha ki por ki balale une uju hi u MLA ulale shibun ba ki kam ki bakraw hapo kari khasi but what hadu ba ukit hi yau khaw ban pen poi shegi tengkong ying jong ki pai ba tikene ke ba pen sngotanat bat ka ba pen sngo phumat yau pai ba balejit yau te u MLA utau de uba adalbot nongrum Henry sngosi pade ba hagini ki sngi but dang hagini hi ki khindiat sngi khindiat tayo khindiat banai kaladon kejing ya huri hura but kejing bom ya sngotu jingmut ha ka party VPP kata kabadei but kabangi jutip ru ka party pra ti kumta nagliang jong ki pai ba habanga page hagi comments ki prepare but what ha ka video ka bangala dep peni dangshen ti kaladon ka jing ai jingmut na ki pai nong korshan barat ba jong ka party pra but khamtam ki baju I baju snutanan ya new MLA kita I ba adal ba nong room but kumjuru ki babun hi ila bandai na gite ki nagati ka constituency ka jungi hi hakaba baro kita ki pai nong korshan jungi but jong ka party kila kershan met ban mesim ban yamap mar kaliang ngamar hagajing imbreuhi idon be kijing duna kijing bakla ki bom sngotu jingmut badai lengba kata kasami kata ka jing huri hura lani ka jing bom ya sngotu jingmut but kala ruban wanra wat hadu ka jing ya pat ya pra di nalor kata hagajing sang yim kwa re kum kata hak party hi ni kwa berbor kum ki pai ba ki ba la sedang ban suthit ki ba la sedang ban yu I jungai dia ka linti trekam jong ka seng ti kum ta kala gantu ye phi I MLA barit adalbot nongrum bat kumjuru ya ka party VPP ki bedai ki members lani ki bedai ki nongyalam jong ka seng hi barok koi ni kwa ba mapi ba adalbot but ki nongyalam jong ka party VPP kata hagajing yalam jong iba arden pinya dono jing ya kren jing ya snutu jingmut halor iwe I agenda lani idau iba pila kleisha upai ba dealing ba kata ka jingbom ya snutu jingmut halor ka jingjit ya UMDC ndai wala kataru kita ki MDC lani utau MDC ubana ka EC jong ka State Selection Committee kalajit bat mentang yu I ba udon ka jingjob nagliang jong ki pai baru ki pen sngo ba wat nom sngo tu bakla wat nom tewi kita ki jingduna briu hendrei ke ka thong ka ba PP labu Ahmad kemut ka dei ke jing pen kala ke jing pen bahapat bat ke jing pen thmai ya kari bat ke jaj badu te kamta kita ki bala job ya ke election MDC ru kidei ki bala screen ki bala jedi hoj yo let's say kila yai line yo let's say kadon ki jingbom ya smutu jingmut wala kataru tongin ya phaino shaklinti ka babha khnang ba ki wei pade ki jaj seng lane ki wei pade ki kenhun kinum yo ban kentho kinum yo ban pikmat sha ka party de tang katahi ka bawan ra biang sachisin ke jingkemen bad ke jingkan hoi ke jing risa ka ba khamshir ham shu kata haupra lengba ki pai ba ki baju baju kershan nadu ka sngi ba nadu balami kene ka party VPP bat hadu kini ki sngiru ngayui ba ki pai ba hi kila sedang ban sngotu ya ka nongrim bat ya ka matrekam jong ka party
Tiang nak kata kadau lada don kum kini ki ba penuit lani kita ki sok liang ti ngatara ki pait baru ki dang don hi ki badang artatin ban but lani ki ban artatin ban yasnok stilang bat ka party today na mar kata ngakan tu saji sen pan yai ki nong yalam berat ba jong ka party walada ngam pada rung ha ka jeli jong ka politics sandai ngoi i ba de tat nda haba phi phila ya bet phila ya sutu jingmut bat phiwan biang ha ka ju ka sem bat iba adalbert te tangkatahi upai baru unang scam bat unang ya kershan ya ka party bat kuwi ki party ru kinum yo than ban kentho lane ban produk ya ka basniu lomba kate ke jing ya klumar hapo ka party bat kumba iba arden milar bersayumot i presiden barang ba jong ka party ila ong bat ila krensai ba sian en sapen bek no ya ka kanrum kanram bat nsale ya ka badon kam ha ka bede bat iba adalbert te nakata kadau ngi kermen ba ki kam baro kin ya be kin ya irenti bat kumba ki pait ba hi ki sngotenat ban kershan ya ka party ki kwaru ba pi unong yalam barang ba jong ka party bat ba adalbert pinya sutu jingmut pinya ma markeliang bat pinya pini ya kita ki jingbom sengutu jingmut iwe halor iwe da kaba yamap tang katahi kabawan ra biang sachisin ya ka hok kasot bat ya ka roi kapar ha ka beri uhnyotre kumba upai ba ui ya pi baro arngut ki ta adalbert nongrum bat arden milar basayomot hangni ngan wanra katu ni kita ki comments lani ki kruo ki ba nagaliang jong upai ba ki don ban ong shapi te sngap kani ka kruo jong in place wa ini we i comments ha ga jinglong bru hi klampap ba ngimla ban line na ki jing bakla te ki don be handai kum ki bru don kam ya ka jing ya pen be ya ki jing bakla bat yai persang ban ya kongu ya ki kat kum karai hapo ka party te kani ka jing sneng ya iba adalbot ba kumba ha ka party ki don kimat ki jura te kumta persang ken ban ya smutu jungmut persang ban kongu ya ka ka ba karai hapo ka party ka don tingin ya paisa ini we haperte omdon uba biang uba duna sudana dong shadong Batoyama markeliang khnang ba ka senchar khadar kanlong ka ba yai be yai renti te bandon ka senchar khadar ka ba khuj hapo ka jala don kam hi ke jingyama hapadeng jongphi kata iba adalbert bat ka party VPP bat sakine pade ki don ayu banong dang bha balaitit jengkhang VPP pra map en yak men biang ki ba kata ka de jing shala da phi ya penbet pia biang pia bit biang kumbalong nagipor ke basdang kamtam pai ba leli karno ke jing komen bat ke jing ya risa namar ba ke jing bakla ke jing duna ha ubri ki don bet handai ngidang la ban pen bet kata ke di ke jing komen yangi upai ba bat shishuru pikum ka ying ka VPP hidei bandon ka jing ya kren ya suk bat yama mar keliang di kata ngakermen ba upai bahi usngutu ban siam ba kejing yama markeliang kadei kadawai keba penimpat ya kejing ya trelang bat kebawan ra biang ya ka senchar khadar keba khuj kumba pila ya khlei men ha kisngi kiba pila rung bat pila seng ya kani ka party itang katahi kebang kwa man pensngu sya ngi upai ba baju kersan bat bakwa ya gejing kala hapo kajela jongi hi barokawe shushuru ngakwa ya upai ba upai ya kini ka video ngubha ban ai ya gejing mo jongpi lor kate ka jingjia badru ka ban sajia te khnang ba nagaliang jong iba adalbert bat ka party kinlun yo no kloi bat kin penlong no kloi ya kata ka jingkren ya suk khnang ba upai ba unya shat kemen biang sai chisin Kublai Shibun